Tali ki jingker ku ki ba ublay u ai sha ka jim ko jongi ta ka jingwan long bri jong Jesus Christ por jong ka jingwan long bri jong Jesus Christ ni sha slap thai ka bangi kum ki bangai hau Christ Yesu don bon ki bri ki bong o kam dei ka tarik kam dei ka por ka babiang ka tarik ka babiang ngimdan kum dei tho lai ka tang ma jong henrai ngatep yak ni ko ba yo Jesus la kha kata ri ka banga ngatep ngitep bar khoi bo Jesus la on long bri ni sha slap thai nomor balai kitab jong ka Genesis nomor lai khot bakhat san lai thu pa Israel kalau nong kebenyau, Israel nong berkendai, Mika kalau nong kebesan, nang tak pada kicibun, kita kisam kalau keren lepas ya kejingwan long bring Jesus Christ. Nado kita kipor lah itu lepas. Nei, nado kipor menhendai lah itu lepas jingwan jong Jesus Christ. Matias kalau nong kebeningkong, ke itu bakal Mary kalau pun, kalau kayu kun, kalau hot ketengi Emmanuel, belai lembat ni Jesus Christ pun penim ya kibreu, nak kipop kejongki. Pikat ni kejing pendap ya kejing itu lepas. Kadai ni mi ke bangai ban lek kemen ya kejing kan Jesu ho de ban lek kemen ni de ban lek kemen la dang lek kemen ya kejing ya ka birthday ke jongno haba khot che yeng cha sam jongi mongi khot ya ka si kha jongno let's say don ke ba khot baladap san post nam don ke ba khot badap absence nam don ke ba khot badap chis nam don ke ba khot badap post nam kum tar man ka por ngi lek kemen bai ha ke si kha ke jongki kat no tam ban kan mau yo Jesus Christ langim tip ya ka tarik ke bapaka langim tip ya ka por ke bapaka henry ngi tip pat bala khai kum ta hakum ke ni ka for Christmas ngiru ngi lek men ya ka jingkha ya try jing Jesus Christ ya ka jingwan long bri ko jo namar ha ka jingwan long bri jong Jesus Christ ngadan lightly ki mat pasat chapi hakani ka janmit ka bumta lightly ki lene lightly ki jingker khu ki ba ublay u ai sha ka jim ko jongi ta ka jingwan long bri jong Jesus Christ ka bang kwa banya sam ngi ni janmit hakani ka por jong ka jing lek men ka por jong jing le sngo ba ka prathai don chibon ki rukom phimi nang ni hapo surok phimi hapo marjan marpa phini ke don rukom pen krek bobon don ki la pen krek alpa ya ka jing le kemen ase ki la prakhat lapa bang nya thet no shikes arkis don ki la prakhat bang nya le kemen hakani ka Christmas da ka bang nya pe miet nya syak nya tem nya pot de ki DJ ki bobon don ru ki la thet lapa le ni ki la download lapa ki jing rwai na yodo hapo ki pen drive ki jong ki ban nya shat Christmas ki ong kum ke banget hau Yesu ngin day bani lek men da ka rukom jo ngin lek men da ka rukom ke bakja musim le ka por bani lek men hau blai dan bon ki rukom bani lek men ka jim jam musim ne ngom ko am getu ko long tung nya pet no na ki jing lek men ki jong ne ka prothai namar ki jing lek men jong ne ka prothai ki jing men ko sipor ki on ra ka jing men sa ki on ra ka jing ya mai ra ka jing ya nia ra ka ek bom sutnat ke bom sutnat takra ko jing lek men jo banget hau Yesu kare ka bakraw do ta ho nginya bu yi jing pen internet ho nginya bu yi ji decoration ki yang ki sam jingi ho nginya lek men ka jing lek men re nginya ke maru bangin lek men ba ka prothai nginya lek men ka rukom ka ka jamsi ka ri bo blay kwa ya ka jim jongi namar kum ki banget hau Yesu ka ni ka jing men ka bakraw ya ni le yu ka jing men jong ni ka prothai mo ka patang sipor kan sedu no takraw kamat pring ka beningkong ka bang kwa ban bu ang ni ka long ba ka jingwan long bre ka jong Jesus Christ kawan ra ya ka jingker khu ba ka KHUBOR jong ka jingmen ka kraw ye ba ka ni ka bala pulir chu da sakri jong blai mene ha ka jing pulir ka long ka ba ar na ka gospel jong Lucas ka khot ka shi pho la kran ye ka ni contain da angel jong try wong ya ka ni contain ha ka khot ka shi pho worship ting ba ka mi nga lam ya bi ya ka KHUBOR ba ka jingmen ka kraw ka ban long ha ki breu baro ka jingmen ka kraw ka ban long ha ki breu baro shisha ka prothai kum kani ka banging im lech rum chaneng teng ubam ngai blai ru ya khublai kti ya kemen lang bat kita ki bangai teng tip kai ka jimot ka Christmas ru teng su tho wa ka jimot sama ba de ka Christmas ya khublai kti lek men lam ta ka daw teng la ya shat lamur namar blai bam su tho ya ka jimot ka Christmas kin rai ki bangai hau Christmas su ka jing kemen ka jongi kam dei ka jing kemen ha ka jing put jing tem ka prathai kam dei ka jing kemen ka ba ka prathai ka terwa namar ko ong manesh khamat ka jing kemen ba ka prathai ka terwa ngi ka de tang sipor di tang sipor kan mau mensua ngam tip ka dong na preng jungi be kan mau mensua hakis nem aku ba shipo khatsan snem la ba dong khatsan snem mensua dang kam khana samla ki di por hakapor Christmas ka bangi ya le kmen dai mam sendep ka arf sau tarik arf san tarik mestap la yasngo hang tei ki la yasmak hang tei la sam hang tei la ya breru kata ka di mensua ai ngu yo blay ba kat ba ki sngi ki dang ya ki breru la nang shai ki brug la nak shai but in kem ka KHUBOR jong Christmas ka ki bangi kira shigi way pat kalong ka KHUBOR ka ba ba kata kalong ba ya ka Christmas kam dai ka ni ka rukom ni lek men
ka jingwan long brio jong Jesu kam dei ka jingle kamen ha bang nya bam ngi nya di ngi nya chok ngi nya dat ngi nya men saw ngi nya yap kam dei kata ka rukom kini kam dei ka rukom juki bang hek bakum ta ngi kini ki snem menta kini ki sngi ki bom menta hoi te sing la ban nya sngo ka don hiang niang ta hin rei kham nyar ban nya sngo kum kini ki jingja ki nang ja menta mar bale ki bubun ki brio ki la sang mar so thu ka kini ka Christmas ka kini Christmas ta ka habang i kren sapang ka jingwan long brio jong Jesus Christ ka KHUBOR ka babata me bon ra sa ka jim ka jing kalong ka jingkmen ka shisha ka protect ka laban ai ka protect ka laban ai hagani ka por swabo Jesu un one man long bridge ni sa protect ka protect jong Jesu min swa ka protect ka sertok hadu ka ta amdan jingkmen namar long kum ni habang ngi ba puli ka tin jong blai long kum ni ba lada pi syam ni gibril laingot ki bayai hasro nai laingot gibril ka por jong Jesu ka bayai hasro da ki laingot arngut na preng jugi kende bi kimrau don let's say way la banong balai dot hi so tu ang tamut ka jing em jugi brio ka por jong Jesus Christ ka sertok hadu kata kim yo jing kemen lada laingut ki yai hasurok arngut ki di balong merau hi so tu ka no ka sertok ka jing em ka no sertok jong jing em ngut kamdan jing kemen kimmat jing kemen ha ka jing jong ki nang ta susu long ba na pleng jugi ki brio ki em lang salang ki em kordit ado data ka jing dok ka jing kerdo abangi pule ya ka kitab jong Amos kini ki beruspa ki detat ya ki kat ka selipar jeri ke bagi thong pi perkhat ka dor jong way u brio ka song dor ka selipar jeri kam de ke ba mo kam de ke ba kordit ka jingim Amos punya thoi kata kini ki beruspa kini ki badan ki ba em ki detat ya kita ki brio ki bedok kemut ya kini ki brio tu ki por menshua ki balong merau la de merau ya ki hagador jong selipar jeri kata ka jingim juki kemut ka jing kemen kam don ha ka jing juki don jing kemen da lele da ka KHUBOR jong ka jing wan jong Jesus Christ ka KHUBOR jong ka jing kemen baleng ong ta sam nya thu ipi gospel jong Lukas kalnong basau ko khot ka khat pra tar ngine puli ka umen sim utrai uhanga na bawlo pen sle yanga ya ka ban ya lap ya ka gospel ha ki bedok ban ya lap ya ka gospel ha ki bedok ula pha yanga ban pen bena ya ka jing pelai ha ki bala set bendi Jesu wan ban wan ra ya ka KHUBOR baba syaki bedok uwan ban pelai ban pen bena ya ka KHUBOR jong ka jing pelai ya kita ki bala set bendi ai ha ka pop ha ka jing le baman ha ka jing brai kum tat uwan ban pelai ya ki na ka jing set bendi ban pe ya ki ba matla kemut ki matla ba ka jaman sim kim yo kim tip yo blay kim sutu yo blay kim shakri yo blay kim mane ki hak tu ki por ki mane ki deng ki se ki mane ya ki blay lom ki blay wa ki blay sngi nang ta kum ta ki khmat jong ki la pen matla da kita ki blay ki thala jong ni ka prothai Jesu wan ban pe ki ban pelaj no ya kita ki bala ban ka sitom hang ni mut kuran ni ki ba long merau ki bala syak te merau ki bala syak pelong merau ki syakri merau ha ki yeng jo ki brio bat ukun rat ujo ki ulek kat baman ha man ban ai bam ha on man ai bam pen chong than ni ki pentre ki kam ki ba sertok ki kam ki ba jenjan ba sakawe ki bu yo thu am ni wang bat kum jo ban pen bena ya ka snem ka badang hon ka jong trai ban pen bena ya ka snem ka badang hon jong trai pi kini ka Christmas KHUBOR Christmas ka kini ka bateng tam hadir mga puli mga kren haba nga puli pang ka Christmas ka KHUBOR Christmas ka babang tam ka kini bo Jesu wan ban ya lap ya ka KHUBOR babha si ki badok wan ra KHUBOR babha ingi ki badok ki bakrdo kumangi ku mangam na pi ki badok ki bakrdo wan ra ya ka KHUBOR ka babha ba how cross Jesu umdon shu badok ngadang ong ha kini ki sngi ki badang dap ru brio badok tam ha prothai mdei ubam don ya ka spa ka pho ubam don tv ubam don kali mdei ta badok ha ni ki sngi menta ubadok menta udei ubam don yo Jesus Christ ubam tip blay ta udei brio badok Hendrai kita ki badok lagi kedok kono kim don la si kim don ka pam kadi ka babiang ki yo tang ka jaban pam men step jamin miet nang ta pada kim don kali kim don motor hendrai ki yai ka kejat ka jongki kim don bri kim don jaka hendrai ki don ye jaka baken shong men re tengen tang ha ka ye ka yeng ka bakisna kum kita ki bri ru la ki don yo blay ki bri spatam ha protai ta ka dau Jesus Christ uno ubatip bat priang yo Jesus Christ ulong bri ulamat ya ka spa ka koridor tame na mangi sulto don ka spa ka koridor tamban yo Jesus Christ don ka spa ka koridor tamban yo Jesus Christ ka siar ka bangi ngila bandeng ha ki skor ki jongi ka singin la yap kamla ban bot ban ngi kaspa ka bangi dan ngibu ha bank la ngibu ha pla ha ka singin ngila yap ndai ka tu ka spa na bank kan na po SBI na po Apex Bank na ki bank kin la ban bot ngi
Ukau ukba bangi ya bu ngi lum hayeng ko sum la wan bot ngi ne Jesus Christ pada bangi don bat ngi yo Jesus Christ wadang yap no nang ni na sa pertai ka Bible ti thu ngin ya long rekat lembat u na ki bom jkot shaki bom jkot kata ka jing koridor jong Jesus Christ ha ka jim jing bangi kata ka jingwan long bril jong Jesus Christ cheni sa pertai kawan ra ya ka KHUBOR jong ka jingkmen ka pertai kam la bat ai kata ka benta ka bening kong ka baar ka jingwan long bril jong Jesus Christ cheni sa pertai kawan ra ya ka KHUBOR jong ka jing suk Lukas kalanong ka baar hot bakat sao bala pulis syuk meneru ong ka burom hau blay sa jrong tame bat ha ka perthei ka jing suk ha preng ki bril ha ki ba us ngo ba e kani ka KHUBOR ka de bala wan ra dau angel jong trai sha kini ki nong up lang brot bala ya thu ya kani KHUBOR ki nong up lang brot kamen sim joki ka kmen hadu ta kata nomor balai kila up kemilenti yau ta nong pelai lu jongki kila up kemilenti yau Messiah Kemilanti utama Messiah bon wan ban sensyar haka hima Israel dan pelai lu jeki Henry bros kata hak breng ke jing kemilanti hak breng ke jing ai duai ki jongki ki ai duai so blai ban pa yu Messiah blai mentau pa yu Messiah bolong Jesus Christ bata bu wan ma u wan ra ya ka de KHUBOR ka baar ba kata de KHUBOR jong ke jing suk tak rau Israel wong bat on khot ke kerteng yu u ba pla unong sela usiem bakrau blai ke jing suk u blai halo baro ke kerteng ke jong Jesus Christ Israel kalau nak berkendai ya tu ya kena ke KHUBOR. Tak tahu Jesus Christ ulang im ke jing sok jong ke jim ke jong apa jong pi. Ke pertai ke bangi im mentang hidap dah ke jing kiwin. Dai. Kan sebab pai ke jing kiwin sudah. Ke pertai ke bedap dah kata ke jing ya shot ke jing ya dai ke jing ya le ke jing ya kenat. Oh kan sebab pai ke don kene. Ha ke pertai ke bangi im. Ke jing sok kalau nang jengai no. Ke jing sok kalau nang pet no. Ke jing sok kalau nang pet sigi lau ba ke lau san. Hendak banget pada Kristus Yesus. Wada preng kene ka pertai ka bakum kene. Dengi pai syaka sensyar ka khadar. Hang no pingin ya syania menta. Menen ngirang ya keren bagi bayi yang tip menta wani ngipet yo kene ka ya kene ka parti ka mentar tip ka la ne man warra kumaka ka kular. Shibun ki bangim la ban perkat ban mudur ri ka pertai. Pe ya kaliang jo ka san hima ka rukom sensyar khadar. Ngipet apa jo ka yeng ka sem ngipet ha ka imlang salang. Mola persyang ban warra ya ka suk ka san ka imlang salang. Kat manang be ja ka jing syong suk syong san ka snong ka kata nang bun ki jing sneu. Kat nang persyang ban penduk jat yo drok kata nang roy drok. Kat nang persyang ban penduk jat ya ka jing di pen buat kata nang roy ka jing di pen buat. Ka jing suk ka pertai ka bangi im kam don shu. Keladap dah kijing sneo, keladap dah kijing ile, keladap dah kijing kenap. Hendak ki bangai hau Kristus Yesus pat. Bangai hau Kristus Yesus pat ngidon yang kena kijing sok bau Yesus ong. Haga gospel yo ne si kalenong ka bakat saw kat baar penyo ong ngini kentien. Ya ka jing sok ka jonga nga ai happy. Ya ka jing sok ka jonga nga ai happy. Kumbaga pertei hendak nga ai mangapi. Namar kata what kuslai lemni what chatting ong Jesus Christ. Jesus habu wan nong breng ni slap re wan ra ya ko KHUBOR jong ke jing sok ni sok menta dai ni sok wala nga don ke jing e wala ngi don le se ke jing pang ke jing stom wala ngi don ke jing tenju wala se ngi don ka por bengi so dok ngi so kerdo henry ke don ka men sim ke don ke jing sok apa ngas sok apa nomor boleh usim ke jing sok udon apa pada udon usim ke jing sok apa dai unai ke jing sok ke jing palai men sim Biskon em ya ke jing palai men sim ka por bisko pakai jing e ki wan kini ke sungi memang bangga cuy tu yang ek bangi mak hayeng kajing sitom kajing imei kajing kelumar kajing macam perkat hari man kapor bangalek cakap kapor juga kajing duai menmet abang syong biang hayeng mayok kajing palai mensiam mayok kata kajing sok mensiam ke bahapo kan mar balai udon Jesus Christ ngadon baik kini kajing kemai ngaju perkat awi i mei hapreng kajing pang kadon kajing perkat ke jonga kadon cibun ki berung haju perkat ke jonga kajing terang ban weng no kajing pang hendeng mla kadon ke kap ngong la dolong kepala ban sim no wade kajing pang na kamet ke jong i hamoi i kajing ot kajing thar kamet sa sisien ting perkat kini ki baro ki pen long yang i ban do no ya kata ka por jong kajing sok na kamen sim ko bangi don ese don preng jong pi mat ya kajing e ha ka yeng ka sem ha ka yo ka kot ha let's see ha kajing bam soto ha kajing kren kajing khana let's see mjon kajing soto hayeng asam don kum kani ka por wei arong ki phai biang chou Jesus Christ phai biang chou sa jesin ban ka por ngi phai chu ai ya kani ka KHUBOR jo kajing sok ban nadu bo Jesus Christ one
manong pi wat hapeng kini ki baro banga ngamat ngasem ya kajing suk mensim namar ya kene kajing suk ka basisya ka buong ka perthai kam la banai namar kajing suk perthai ka long tang menta lasai kala ban jano menta isuk suk ba kene ka perthai ba kene ka jing ba kene ka perthai lasai pat kala khongpong takra kajing suk ba perthai kala ban kala khongpong ne kajing suk ka bu jisu ai kene jinom takra men bau jisu wan long briu se sa perthai wan ra ya kene ka khubor ka ba kata ka khubor jo kajing suk ka balai bat ka ba khadu men bau jisu wan long breu shini sasla perthai wan ra do bat kani ke khubor ke balai ba kata ke khubor jong ke jingkermen ke khubor jong ke jingkermen ha perthai ngila du jingkermen lut na dong sedong puli kini keting jong bleh kejuk kalau nong gospel jo Lukas dot ba arpusan udan wei breu ubal ap khmi lenti ya kata ke jingkermen bot ula yai kermen ha kata ke jingkermen ula khmi lenti bot da kermen la no bang yo I atau sim bon wan man sinshar ha ke hima Israel Mat marsni asngo ya kajingka ya Jesus Christ kadakot ka barpusan wong kumni hakmiru la donu breu ha Jerusalem obakerteng o Simeon ti uni breu la long obahak bat obareu blay ubada ap kermen ya kajing pentengen jong u Israel bat umun simbakut ula don ha u uni o Simeon ula ap kermen ya kata kajing pentengen kajing penem ya kahima Israel namar bagi Israel mut bang kini ki jiwa kini kapor kila shale ben pelat ke hima Rom ke hima Babylon ke leben ke hima Assyria ke leben ke hima Medo Persia ke leben ke hima jong ki Egypt ke leben oh kuni brio kini ki shakri ki jong play ki belong ki kun Israel ki ap kermen lanung in yo ya kata ke jingsop lanungin yo ya kata ke jingsop lanungin yo ya kata ke jing shakri lani kata ke jing sinshar ke balai lot Kumanging yak ang menta yanungin yo lanungin yo kajing sanchar ka balai luot. Try Jesus Christ uwan long breu ni siya sla perthai. Bad haba uwan long breu ni Simeon ula da yaro yu blay. Namar ula ap kmi kermen ya utau nong pentengen ya kata keri ka jong o. Syamla syambro kata. Haka kelimat ke bala kayu Jesus Christ. Kamen sim ke jong Simeon ke dap da ke jing kemen. Bau wong mentang ala long ready wat ladang ade ban yap no aga ni ke jing long temen ke jonga. Ulah kloy ban yap no namar wong ala ya ke jing penim ya ke hima Israel. Takra ke kubor ke balai. Ke bangun ra aga ni ke janmit ke mentana ke jiwan long bru jong Jesus Christ ke kubor jong ke jing kemen. Kubor jong ke jing kemen. Kadon ke jingkermen ya ki jiu ha ke jiwan long bru jong Jesus Christ. Kadon ke jingkermen ya barok ke banget how Christ Yesus menta mene. Pi kat ni ngi kat ni kene ka perthai ka kalong ko mene ka ba huri hura ka ba klumar ka sa pai hene nga don kene ke jingkermen ba kata ke jingkermen ka ba nga ban ngi ke banget ngi kermen kalong ba ha ka perthai ka ba ubleun sa sanshar ha ka wai ka ski kalong ka perthai ka ba don shu kata ka huri hura ka perthai ka ba don shu ka jing ya ka ja kata ka perthai ka ba don shu kata ka jing om sam ka don shu ka jing le ya kata ka ngi kermen menta ba den mar kata kat bangi dang be sa ke jingkermen hakane ko perthai ko bangi imenta ngin ma be yikini ke baro ngin yakmi yakane ke jing kemen pa mo Jesus Christ wan ra bon ni Jesus Christ utra jo ke jim jonga ba jong pi wan ra yakane ke jing kemen ko uta ubange hau Christ Yesu udon ke jing kemen ba ke jing kemen ke jonga ba ke jong pi kam dei yaki ek jong ni ke perthai kam dei ek jong ni perthai ha perthai ngi kemen bala shay un slap leni la shi sngi un rang ha perthai ngi kermen la shai ngan siyo la se ban shong la se ha ka wei ka jaka ka ba kham ha ba ha ka wei ka por la se shong ba ha ka yeng ka ba kham ha la ni ka yeng ka ba kham itnat la ni ka building ka ba kham itnat kata ka ni ka ba kermen ka perthai ni tip shano yo la se ka ba bidang kermen ya kata la shai bi khlap no pin na ban yo ni perthai ni ka ni ko wei kwa ban ni tho ka jing kermen ka ba ngi kermen ha Christ Yesu ka ni ka num kut da le le ru ya kani kanum kot no dan lele ruem wala dangi haban yap no mental yap no la sharu ya ka jingkermen ke bangi dan au Christ Yesu on num pen kot no ya ka dan lele ruem no Jesus Christ kran shay ya kani ko we ba kita ke ba kermen hau try on nang yai pen time my bor ya ka jim ko joki on nang pen my bor ya ki kin yai charum kin yai chaneng kin yai chagadeng kin yai chagamon kin yai chigilum kin yai chigitem ya kita ke ba kermen hau try on nang pen my bor kin long kin kum ka pukni ke ba her cha sun ka ba her cha sun ka ki we kin mla ban be ya ki takra ko ni ke jing kermen ji ki bangai ma kwa ban kan tu ya ki ke yen ka sem ji babu yang ni kan ji bangai ko dan ka ni ka por kam ta jiwan long brio ko jong Jesus Christ kari ka kubor ka ba kemen ya ka jing ko jonga but mentang adum le kemen show ka perthai ngan le kemen ba try Jesus Christ
Kajingwan kajong Jesus Christ kawan rakyat ke kubor jong kajing sok ka ba ka perthai kamla banai ka perthai kamla ban terwa wala ka terwa ru kamla an penyo yang haning ngadon nya ka jing sok kajong Jesus Christ wala preng ki jing wala preng ki jing tenju wala preng ka kerdo ha preng ka dok ha preng ka pang ha preng ka sitom ngadon ka jing sok kajong tra Jesus Christ namar ulon ra ya ka jing sok ka shisha ban bentang ngadon ru kumju hakani ke jingwan long breu jong Jesus Christ ngadon ke jingkerman ba ke jingkerman kam dei ban im hang ne perthai ba ke perthai hane bi yo shong kat le badu ha ka ri jong ke jing sok ha ko ke si ngan yo i yo try Jesus ngan yo i ka ta ka ri le pon kre bat kat bang idong don hane perthai kini ke decoration ke jong i ke bangi don menta kini shibenta ke ba kedau ya ka yeng ke ba pernai ko Jesus Christ ulale pon kre namar uang ha ka ta ka yeng le pon kre ka surok ka bangin sa ya ko ke si ke ka surok ka ba ka kesiar kasurok kepada kesiar kipaya ki jong ke yeng ki kenro jong yeng bo try ulapan kre ki de ki maulan nai ki mau koridor sudah mangapi impat yu mentang impal ngampal ban medero hado kan ke internet jongka nomor ke bible kitab jumpa la itu saya ka ki maulan nai ki mau koridor la tai kan ke yeng bat hakal surok ka bangin nyat mentai bubu sini habuan nang ni belet jingseng ni le tre nang ni mau ya kan surok belong surok cloud henry habening si ya surok kesiar surok kesiar long kitab jumpa pau ngin sa ya surok kesiar ha ko kasi ki banget yang Yesus hata kapor ngin sorong mengidon ka kesiar hata kapor ngin yu ya ka kesiar ha kicat jongi nomor belai ka ba koridor kam de ka kesiar ka ba koridor mde maulanai ka ba koridor kam de ka yeng ka ba koridor ka de Jesus Christ ban ngin ya nya po jong ka yeng breng ban kendo ban ya syam yu Jesus Christ nomor uang bahang ta undon ba si ju nombat kani ka de ka bangang kermen bat ka bangi kermen kumno ngiyo ya ka de kermen banyo sabdeng ka de ta ka jingwan ka jong Jesus Christ tak dau Jesus wan knang si saprei tak dau wan long bridge saprei ban wan ra ya ka de ka jing kermen ngi bat ngi kum ke banget yo Christ Yesus tak dau to ngi ya be sa ka de ka jing kermen wala ka prothei ka wala ka prothei ka kalan wala ka prothei nyapan ya ka surok ka kum ka ni nyapan ke ki lomi ki rak kiram ne ka mau ki ka wei on ngila poi habeng se klat lot dikini ki ke baro in se klat lot dikini ka prothei ka wei ka si ni mar beli habeng ni isu ya ka de le yam habeng ni ya nginum ya yam shu habeng nginum ya tangan shu habeng nginum kerdo shu mentang don ka por him don pisa habeng nginum kerdo shu ha mentang nginum don ki por om nginang perkat ol sing ni ban ka ele sai han habeng nginum kuslai shu nginum tangan shu ong ka tin ki jong mentang ngidang kuslai lesel dalam mi ngidong balai mi mentang si hendak abeng ngidang kuslai shoot namar ka jo ka jingim ka tuit kerhai ka tuit soi ha kata ka jaka bo boleh lopen kre tak ada hang ko abong yangi dong ni be syakani ka lenti syakani ka jing ka kular bo boleh la ai bat ko an kentu ye pi kum ka yeng ka sam yangi ru kum jo dong ni ne ha krisisu nginyai be brai ban be syakata ka jing yalam ka jing janai ka jo bangin kermen ye ka wei ba ubala kular ubala wan khnang ru nan ta jongi un ai ngi ya kata ka ubala kular ka jing jongi to bleng kur khu ye ka yeng ka sam jong pi